Ki kubor kilo sapriang haki sosial media. Hadin bakari Venezuela klasak takjur. Haki ar teliki jumai ki baklan bor. Bon ki snong ki tau kila julor lun. Ki yeng ki sem kila kelam. Kelinti ki sengkin kila pra. Bat bon hajar ngot ki briu kila du yeng du sem. Bon ki long yeng ki haban sa surok. Tani ha ki jaka syong ki basipor. Nomor om don syuk ka jaka bansa. Ki pajba kila don kam kerke ya kabam. Ka ki dawai pat ki we ki jeng don kam ki baman kesngi. Kat baki kan hun jingarap na keleng ka perthai kidang tresitom pan penpoi ki jingarap sya ki te lanon. Ki klur football ro kelas tang ban simbenta. Kane kelapan baka football kam kut tang ha kecing lakai pat kecing keni trofi. Hendrai ka don ro ka bor ban peneso iki briu ban ai jeng kermen ha kapor ka ba tam. Ki post ki blasa priang hak sosial media. Laong bakalong yeng Lionel Messi kelas tang ya kecing no jingaram syaki tegla not ha Venezuela ka bolong san million US dollar. Kane ka khubor kelas sapriang hak sosial media. Bon lak ngot ki briu kelas share bat kelas taman komen halor jongka. Kajing sapriang jong kane ka khubor. Kalapan babon ki paipa ki ngej. Baki klur football kila banle sibon ki kambabha na ka banta ki imlang kasalang. Kinong kersian jong misi na keleng ka perthai. Kila ai ka chinyaro bat kila ong ba kane ka banta kan long ka wei na ki jingno seniang ka ba hetam jong kalong yeng umisi syakite kila non. Ha ka jo kapor ki khubor ki bala pentikna ba Neymar JR ulono seniang hadu arlak san pojar US dollar na ka banta ki kam jingarap ha Venezuela. Kane ka jingno seniang jong u kalong ban kersyani ki pajba ki bala syak takjur ha ka te jingja. Lakmelinti ba kane ka pisah kan long ka jingarap ban thit bam ban thit umde ki dawai ki jan kinam bat ki wei ki jingdon kam ki bakerke. Kajing no senyang ju Neymar kala yo kajing ro na bon kanu kersian football ki pajba ki ong bawar lau Neymar JR udang pen kre na ka banta kajing lakai ka bakongsan ndai syam laklet ya ki baton ha kajing kane ka pen baka nambat ka spa kimde tang bar pron kam na ka banta halade ndai ban airo kajing kersian ya ki baton kam. Bon ki pajba sosial media kila ong bo Messi bot Neymar wala ki dei kino yale ki blai kendo persya pun sen hambatan ndrei habawan sya kecing ra pajba kecing kop ka kut tang hangta ha kapor jong kecing kecing long briu kalong ka bakham kongsan bani kano kecing lekai kecing ja ha Venezuela kala pen khi ya ka perthai paro ka wei tangki klur football hendrai ki kan hon jingarap ki seng pajpa ba kinong shoshnong na bon ki riru klastang manok senyang kat pala kajing ya teli kalong kalat ka bakrau tam ban pen ba ka perthai karang don kajing bat kajing arap prabreu ka football ka dei kajing lakai ka badon de ki billion ngot kinong kersan kumta ha ba ki klur football ki pen ya ka mesim jong kajing arap kum kane ka pensluru ya ki pajpa bakin le kumjo wat lada omla banok senyang degi $1,000 hendrai wat kajing arap ka baretru kala ban pen kala ya kajing jong wei preu kane ka khubor kalong kajing keren pajba haki sosial media bon ki pajba kelapan pau ba kajing sukmen banyu bagi klur football ki penon kam hok ya kanam bat ka bor jong ki ban penlong ya ka perthai ka bakhamba ha ka bakut kane ka khubor ka aingi ya kajing hikai ka bakrau ka football kam de tang kajing lekai ka deru ka bor bat peneso ikibriu ban penmi ya kajing kermen bat ban pen kajing para briu lada ki klur football kila ban le ya kane ka benta ban yarap iki badon hapdeng jong kajing mangiru halaka jong karukom ngila ban le ban kersian ya ki badon kam.